Kalau por ka komen sa isin pan ha ka bangayo teng biang ban sam ya ka tin ka zo Blei nga ai ngu yu Blei ba u ai ka ka jingai ai ya ka ban shakri ka tin ka zo ban ngit scam ka tin ka zo Blei ka bangi puli bat ngi ayo sngo ka malaga sngi ngi ai Jaka ka jing im jongi kan pentmai bor ya ka jinga dei ka jongi hi bat u Blei kumbau Jesus Christ ong ha ka gospel ka jong yonis klang ka khat san de khat ka san ong la pen khu ya phi de ka tin ka ba pi sngo ngit scam on pen khu ya ka jing mat per khat ya ka jinglong ka jongi ya ka jinga dei ka jongi ya ka jing im jongi de ka tin ka jong Blei ka tin ka jong Blei kan ka bor ban pen khu yang ina ki pop ki bangi ngi jule tin ka jong Blei ka don ka bor ban pen kha ya ki ek ka kin jamin sen tin ka jong Blei kan ra ya ka jing im jonga jong phi na ka jing im ka bomlong ye shi ka jing im ka ban long ka jing khu bat ka jing sei so ka jing man baha ka jing imro kawan de habangi ai Jaka ya ka tin ka jong Blei hi ha ka jing im ka jongi ni ka por sa bangin pusan ni ka tin ka jong Blei nga ai khu Blei phi bat nga ai khu Blei phi ka teng ka jong Jesus Christ khu Blei shi bo ni ka por ka jing snap ka jong phi ye ka tin ka jong Blei ni ka por nga don ni ka khubor ka banga kwa ban ai min simi phi kumno ba phin job ye ka pop le se don na pdeng jong phi sentot ha ka pop don ka por phi la ban i ye ka pop henry don ka por phi le biang don ka por phi la job don ka por phi sha rem biang phi lampat bar ka tu jinglong ka sniu ka ba phi jule phi la isi ye ka pop henry phi le chi kumle pat ye ka tu pop phi la kwa ban im no ka jing im ka ba phi la kwa ban im ka jing im ka ba ya dei ba ka man ka jong Blei henry phim don bor pitlot chi pitlot pa chene ai jingmot ipi wat pelet jingmot ye ka jing plot ka jong phi wat pelet jingmot ye ka pop ka ba phi jule bun sin pelet jingmot pelat ye ka pop ka ba ngingile henry nang ni shakmat ngan ai jingmot ipi sedang no ban pelet jingmot ye ka jingya dei ka jong phi ba Blei pelet jingmot ye ka jingya dei ka jong phi ba Blei perkhat ya ka jing perkhat kumno bangan nang jan jo Blei pen klan ye ka Jingduwai ka jong phi ha pedeng ka jingplot jit bai ban duai ha pedeng ka jingplot puli bai ka tin ka jong Blei ha pedeng juga jingplot let bai ka jingaseng ha pedeng juga jingplot niat ila dia ka kin chamin sen kau mot pen klan ye ka tan rai ka jong phi ngan oi phi ka wi ka sngi pin saklat no ye tu ka e ka ba phi jule ro pin salingo men suanga bang bandi kiat men suanga ju klik bi ngaju bitar ngaju dom ngaju le kulmar ngaju kwa e ka besniu henry mentang ngam kwa su ngam sngo ternat su pin klet no ik bukum kata pin salengo biong bali ngalong kumta min suang ngaju bang man lepop mentang ngam kwa su kadau baro dei namarba ka jinga dei ka jong phi baru Blei kala sedang ban su thien den ka dau ka bor ka jong Blei kala sedang menyo Jaka ka jing im jong phi ka dau ngai phi paling pen klan bahai ka tenrai ka jinga dei ka jong i baru Blei ngai phi nim don kam su ban yale ka pop namar ka pop don kam ban yale ka pop ha ka jing dor kat ka jong Blei kan su no ha ka jing dor kat ka jong Blei ka pop kan hap ban phet hi namar ba pitei ba ka jing dei ka jong phi baru Blei ka wan ka jing dor kat ka jong Blei ka jing im jong phi ka wan ka bor ka jong Blei ka tin ka jong Blei ka sedang ban im po jong phi nganoi phi ka tu ka pop kan su no ha ba ka sngi pin long upriu batmai phi ke ki barim ki lek no hakimi ke jalong ki batmai ka ji im jong phi namar ba ka jinga dei ka jong phi kala jan baru trai yang in wat ka tan rai phi ka jinglong men sim ka song ka tan rai ka download ka tan rai ka jongi ka jinga dei ka jongi baru Blei ka im la ka jinga dei ka jongi baru Blei ka im anoi phi ko pau sabar ka jing im jongi kan kalong ka jing im ka ba seiso ka ba man ba ni job ye ka pom ban ngin long ka jing ka khui ki wei Blei ka khui phi lam ban ka jing I mean sim lam ka tin ka chu Blei pen kan mai phi ka kitab sam ka ban Nyngkong kong kumni uba ka jing so ba jung u ha ka hukum utrai bat ha ka hukum utrai upar khat senya sngi ti ulong ku ding ula thong harut ki wa uba sei la ki so hala ki ayom uba ka slaju ukam tlor no bat ka ka ule kan man ba phiru philong kumta haba phi tei ba ka jing dei ka jong phi baru Blei ka jing im jong phi ka long phi sngo ba ya ka tin ka jong Blei phi pusan ya ka phi prakhat ya ka phi pule ka malaga sngi kanoi phi philong ku ding bla thong harut wa uba sei so kan don ki so ba kan jumen sim ki ban mi ka jing im jong phi ki slaju phi kim tlor no ka bot ka jing long men sim jong phi kam ju tlot henry ka yai jangam ka yai im be ka jing long men sim jong phi
bat ka jing em jong phiru ka e ba phile kan man baha kanu ka jing pen man baha ka ba kin job lei nang nei chak ma ka jing em jong phi haba ka tan rai ka jong phi haba ka jing dei ka jong phi ka im bat u Blei nang nei chak ma yang in pen scam baha ka Jingduwai pen scam baha ya ka jing puli bible pen scam baha ka jing dei ka pop na ka jing em jong i kan du kan dam no ha ga wi ki sli phin yu i ka jing em jong phi lanang pen kaladur na ka buram shiga buram na ka jing khoi shiga jing khoi u Blei kun khoi phi nam ta ka buram ka jong Blei amen